Daka Jingrwai na ka Amda ban Pynsngew show Menteri Rangba ka jela o Conrad ke sangma ya kimat Jingdaw jong keseng ban itu no daka sorkar ya ka kum kawai keseng ka bateri shitom ban yerap iki khun samla ki badan hakisap paper kum kashat karwai kasiau bat kiwe de ban penpau perthai hakirinsan jingyakop paper la ka de hapok ka jela bat wat shabar ka jela Meghalaya ya kini ka Jingrwai la thau do wave samla na southwest Khasi Hills u Brallin Lyngkhoi kumban shupen kan mau dang hakini ki khendiap sngi ka Amda kala pelong da ka jingeki ban Pynsngew ka sorkar ye ki Jingdaw jongka kan ka chief minister Conrad sangma jong ka sorkar Meghalaya bo un Pynsngew bat Pynsngap lem halor ka mat Jingdaw ka Amda kum kiriu don sap nong syak nong roi ka jela ngiang hang ni na po shatri jongka Amda da ka we ka sur menta hang ni ngiang bandawa ban bo ka jing kerpa rit na ka sorkar Meghalaya bahkan itu no ya ka Amda kum ka we na kiseng betul citom baru shikata la arpos ne menta na benta ki shipai don sab joki kun samla ka Meghalaya begini ban mikmat wat hari India kum ta ni don kamya ka financial assistant kum kinong ya shim benta kum ki partisipan ban lek ban ya ai reng hakmat ki national level kun baduk baru spa u badon kas MDA ban Pynsngew bat Pynsngap lem habaya debat kani kamat Jingdaw jongka Amda hakum kani kapur kajuk ba imenta lam benta ki sap ki pong ki kun samla